Kanegday ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar ki mat bakongsan jong ki khubor menta ka step ka live huai tere unailar kilong kentu menteri rang badu kari Narendra Modi ya baro kinong India bakin long ki basyanya haladi habaro kiliang hendre phongut ki bayo COVID-19 bat khat sangut ki balakot no tang hinin kasni hame galaya Pentip u Home Secretary u Ajay Kumar Bhala bak sokar pedeng kan beteng ban Ajay Arab ya ki jala kathan syetei lamingi hakabanya khon ya kaklam COVID-19 bat beteng ka jing penjari ya ka curfew made ha ko East Khasil District nadu ka live huai tarik unailar hado ka nyau tarik unailor ki khubor ki babanya U Menteri Rang Badu Kari U Narendra Modi U Lakrensha Ya Baro Kinong India Bakin Long Kibasyanya Haladi Habaro Kiliang Habakrensha Baro Kinong India Lembaga Program Man Ki Baat Nako All India Radio U Narendra Modi U Labanjur Ya Ka Jington Kam Jong Ka Atmanirbhar Barat Naga Benta Karoy Kapar Jong Kari U Narendra Modi Ula Ongru Babaro Kinong India Khamtam Ki Khon Samla Ki Baim Hakani Ka Juk Ka Bamenta Lembaga Jing Start Bat Ki Jing Shempang Ki Jong Ki Ki Depan Pinki Wela Ka Jong Kari Une Menteri Rang Badu Kari ulak kenturu ya kitu ki petang sedang menshna ya ki jingele akai khilung bat jingele akai khina bagi deban penmi sibun ki jingele akai khilung khina bat ban pelong ya ki India kum kawai na kari ka penmi bun ki jingele akai jong ki khilung khina Narendra Modi ulapan paru ya ki jingero ya ki nongrap khamtam le hakane ka por bakhi ka khlam coronavirus Narendra Modi ulapan tipru ba ka jingke jong ki marap maryang kalake hadu nyau naksispa habayenu jor bat ka paminsem snem Ka jela mengelia tang hinin kasni ka don rephongut ki bayot ma yo COVID-19 bat khat sangut ki balakot no Ka office UDHSMI ka lapan tip banaki ni kin rephongut ki bayot mai live hoingut ki na East Khasil District hakaba afun rengut ki ki high risk contact iwe ibon phai na barjala sangut na ki armed forces iwe ireu pai ba na South Garo Hills rengut na Riboy District ki bakan thop ya we na ki armed forces sangut ki reu pai ba bat khandai ngut ki sipai BSF na West Garo Hills District Nakini ki khat sangut ki balakot no hinin kisni arhut ki ki reu pai ba na East Chantia Hills District arhut ki reu pai ba na Riboy District iwe reu pai ba na Southwest Garo Hills District pranghut ki sipai BSF na West Garo Hills District but iwe reu pai ba na East Khasil District Da kajiyo thmai kini kin reu phongut bat kajingkot no ki khat sangut hinin kisni ka jela meghalaya hadu bapimi yakni ka khubor kadon 8000 laispa sapulai ngut ki positive case ne ki belayo positive case 6000 aspa prap sangut ki active case ne ki bedon hagi jing sumar 6000 saphunai ngut ki recovered case ne ki belakot no bat shiphongut ki balaklan no Kajingdon ki bayo COVID-19 ha Arunachal Pradesh kalapoi shalai hajar praspa nyop nyongut hadin kajingyo COVID-19 thmai sa shispa laipu arngut ki breo hinin kasni U State Surveillance Officer jong kajala Arunachal Pradesh U Dr. L. Jampa hinin kasni ula pentip bagiladon hadu sapu sangut ki belakot no na COVID-19 bat balapalait ru yaki na jaka sumar Kajala Arunachal Pradesh hadu hinin kasni kadon lai hajar praspa nyop nyongut ki positive case ne ki bayo COVID-19 6000 shispa khan rewut ki badangdon ha ki jing sumar 8000 nyospa san pusangut ki balakot no bat nyongut ki balaklat no Kajingdon ki bakot ha Arunachal Pradesh kalapoi sha kan nyopwe pen not lai na ka shispa Ha Mizoram sangut ki playot ma yo COVID-19 ban nyopungut laplat no na ki jaka sumar hadin baklakot no tanghin kesni Kajingdon ki bayo COVID-19 ha Mizoram ki long 6000 prangut ha ka ba 1000 Nalong biang kajingdon ki bayo COVID-19 ha Mizoram ki long 6000 prangut ha ka ba sauspa ap sangut ki dangdon ha ki jaka jing sumar bat sanspa prap sangut ki lakot no U Union Home Secretary U Ajay Kumar Bhala ula pentikna baka sorkar pedeng kan beteng ban ajing Arab ya ki jalla jong kathan syatei lamingi ha ka banyakhun ya ka klam coronavirus Habakran ha ko All India Radio U Ajay Kumar Bhala ula pentip baka sorkar pedeng kanyai beteng ban ajing Arab syabaro ki jalla jong kari U Bhala ula pentip ru baki kin hon jong sorkar pedeng kila lek jurep ru syaki jalla ki babun ki bayo ya COVID-19 U Bhala ula pentip ru ya ka jingaro ya ki jalla kathan syatei lamingi ha ka jingla ka jongki banyakhun ya kani ka khlam bashir khai hinre ula kuntu pat ya ki pat ba baki dei ban long ki ba fikir bham ubhala ula ythuru ba hadin ka jingakran ka basam ni ba la sothu ba ki kme ki pa kimpat kwa ban pha ya ki khon shaki school kat ba umpat lab ya injection une u home secretary ula pentip ru ba ka sarkar
kan sapli ki school ba ki college hadin ka jinglong ka jingman jong COVID-19 kala khambam ubhala ulai thuru bakadan ka jingba ki kam khai pateng bat ulakin tu ya baro ki jalla ba ki de ban trailang batili halor kan ya bentam uneu home secretary ulakin tu ya baro ki jalla jong kari ba ki de ban pentingna ba ki national highway ni surok ba ki de ban pli na ka benta ki jingyat ki kali ketiar kani ka de ko all India radio Shillong ko bolam shpi ya ki khubor da ka jingkeu ki bayo ya COVID-19 bat kumjuru bante lakam ya ka jingpor uneu khanyang jingpang bashir khai ka office jong ka district magistrate East Castle District kala pinjari da ka confirmate baro ki jaka ki bahap hapo ka East Castle District na do ka live huai tarik unailar hado ka nyau tarik unailor na do ka por khandai buje min mit hado ka por san buje min stem ki pulat ka Riverview District hakamet jong kasmi sa jan kila yokem ya arhut ki shipara bar kumjuru ya udrok heroin na ki ya kini ki arhut shipara lakem na lat umrei na kakali alto 800 kabadon ya number ML North South Sea iway san laifra hadin bakila wanted ya udrok heroin ubadan kajing kya khat agram na yo molong nong po hakaba kila thet hadu life san hajar tingka bat kabadon jing thu ban late de ya uni udrok Sejente Hills ya kini ki arhut ki shipara ki nong khayi drok bian latip kerteng kum umuntang sapulai snem kakerta bat upep tang sapui snem kakerta ki nong shong dukan bat ki nong shong shnong jong ka police bazar khandai lat hinan kasni ki lapenong ya ka jingpun khu shnong ha ka ni ka kanton deputy commissioner ka East Castle District ikong matsudor war nongbri ila shimbentalang ha ka ni ka jingpun khu shnong da ka jingkiu ki bayo ya COVID-19 kala don ka jingsngo ya ka jingnong kam ban ping khot bat sungret dawai ha ki jaka ha police bazar khandai lat la sakhi ya ka jing shimbenta jong ki babon ki pa ba ha ka ban ping khot ya ka ni ka yo ka babanatam ka babana tam ha kanong ba Shillong da ka ba bot renti ya ki kendon jong ka kot kya u vice president kari u M Venkaya Naidu lakin tu ya ka jing ai jing sumar ka bapaka bha ya ki balatmen hakum kani ka por bakhi ka khlam coronavirus habapin i ya ka jingdon jingma jong ki reutemen ha ka kot kya khamtam ha kani ka por bakhi ka khlam COVID-19 u Venkaya Naidu lakin tu ya ki khon samla lembat ya boro ki long yeng jong kari bakile ban sumar bha ya ki temen khamtam le hakum kani ka por bajor ka jingpang COVID-19 ha ka wei na ki post jong u Venkaya Naidu ha ki social media ka baulat ho ha ka tin phareng ka bolong issue pertaining to the elderly population in India uni u vice president kari ulong ba katanat geriatric ha ki district hospital ban pet ya ka kot kya jong ki temen ka long ka baduna ba u Venkaya Naidu lapan pau ya ka jinang kam bandon ki awareness program na ka banda kumno ban ajing sumar ya ki temen ki kru ha karim ha Assam shibun ki lat jingada bat lat jingarap la ai da katanat social welfare ba katanat welfare jong ka divyans u commissioner secretary kani katanat u Mukesh Chandra Sahu ulapan tip ka jingnya eki audit kalaya shat na ka benda hapo ka Accessible India Initiative usahu la pentip ru bagi don ki audit jong ki sau pufratli ki yeng pakidulan hagati la pendap ha kawat ka paningkong usahu la yaturu bagi wepat ki wat jong ki audit on sedang no ha ki weide ki jakam ha ka juk apot usahu la yaturu bagani ka jing ki ka khlam COVID-19 kala don ka jing pikir bha ya temen ki kro ha ka jalam usahu la pentip ru bakatanat social welfare lembat ki weide ki tenat kilabur nanti ba ban ajing sumar ya ki balatemen kataru nado pasdang kecing dam hagarin haswa ban pungkut ya khubor sesin kimat bakongsan kentu menteri rang bado kari Narendra Modi ya baro kinong India bakilong ki basyanya halade haboro kiliang hendreu phongut ki bayo COVID-19 bat khat sangut ki balakot no tanghinen kesmi hame galayam pentip u home secretary u Ajay Kumar Bhala baka sarkar pedeng ka benteng ban Ajay rap ya ki jala ka than chatay lamingi ha ka banyakhon ya ka khlam COVID-19 bat beteng ka jing penjari ya ka confirmate ha East Castle District nalo ka live huway tarik unailar hado ka nyaw tarik unailor kato ki khubor ki lakot ki bawan shaphi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia por ng se so ba ka Delhi station nak benta ki khubor ha khaten hindi ba khaten phareng kane ko All India Radio Shillong